Kajing pilihan kitab uhagai no tulpa kalau nak maar kerkot kepenikong ada berkendai. Hagas namba ar jong sim Darius hau benai bahenyo. Hagas ngi ba ar puwe jong benai ke ketien utrai kalawan leng ba uhagai no itulpa. Tokren menta haus Serubabel ukun ushiltil ulad ka Juda bat hau Joshua ukun ujehosadak uleng do orang ba bat hau baro ki berangsa jong ki pai ba bat to ong samanu uberangsa apdeng jong pi ubalayo iya kani ka yeng hakaburam ba men shua jongka kumno pi iya ya ka menta hatu kam i kum ka bomlong ai hakajing pe jong pi Henry menta to ngau shlur ko Serubabel u ong utrai to ngau shlur ko Joshua ko khon u Jehosadak uleng do rang ba to ngau shlur ma phi baro ki pai ba jong kari u ong utrai to trei namar ngadon ringkat bat phi u ong utrai ki pai kat kum ka jingkular bangala ai phi men ba pilami na Egypt men siam jong au jong sa apdeng jong phi wat chap tingi ai namar utrai ki pai u ong kum ni sa shisien pat hadin kendiat por ngan pen kenyo ki beneng bat ia ka kendau ia ka duriau bat ia ka ringkau bat ngan pen kenyo ki jaj ben riu baro ba kum ta ka spa ka ja jun ki jaj ben riu kan satu chane bat angta ngan sependap ia ka ni ka yeng da ka burom u ong utrai ki pai ka rupa kan long ka jonga ka sieru ka jonga u ong utrai ki pai Kaburam batamai jong kani ka yeng ka kham krau bania ka ba men shua u ong utrai ki pai badha kani ka jaka ngan sa the sei ya ki jing man ba u ong utrai ki pai ka ktien jong utrai ka sam masau pulai tok kermen hau blei ngan dang ya ro biang ya u ka jing plai im jonga bat u blei jonga to bishar hok ya nga ko blei bat to ya sai ki kam jonga persya ka jaj ben riu bom ngej blei na kiri riu syukur bat kiriu sayanti to pelai yang aku blei to kermen hau blei ngandang ye ro ya u biang ya u ka jing pen im jonga bat u blei jonga mame ko blei melong ka jing klan jonga balei melapen melakan tai no yang balei ngayam sosi masya ban ben hau nong shun to kermen hau blei ngandang ye ro biang ya u kajing pelai em jonga bat ublei jonga to pa kajing shai ba kajing shisha jong me kin ptien yenga kin yala me nga show lom ba khu jong me shaka jaka ha ka ba me shong to kerben ha ublei ngandang ye ro biang ye u kajing pelai em jonga bat ublei jonga ti kom tangan le chaduan ublei show blei kajing subha ba kajing kemen jonga yami ngan aingu ha ka duitara ko blei jonga to kermen hau blei ngandang ya ro biang ya u kajing pelai em jonga wat u blei jonga kajing pelina gospel bakhut kat kum Lukas kalenong bakandai kat khat pra do bar puar kalaja bakat bau Jisu dang duai marwai kisenran ki don lembat u teula kali ki pai ba ki ong ngade u ai bat ki la jubab don ki ba ong ba melong u Yohanes Baptist ki wei pat ki ong ba melong u Elijah ski wei pat ki ong ba melong wei na ki ngi thul pa prem u bala me pat teula ong haki ma phi pan phi ong ngalong u ai Petrus la jubab melong u Chris jong u blai teu Jisu la bidong bakinom yatu briu bat ulong ukhonu briu udai bansha shitom shibun bat unsha kan tai igi temen kisan bat kileng do rang ba bat ki start an bat unsha penyam bat hakasngi walai en sepen mi pat ya u ke gospel jong utrai